Uwei u samla uba ha ki rta 23 snem eiei u la khlad noh hadien ka jingjia takhuh kali ha ka surok bah Mawlyngwir Mawkyrwat, kaba don hajan ka Civil Hospital Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Katkum ka tyllong khubor na ki bor pulit, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ki por 2:30 janmiet, ha kaba kawei ka Pulsar ba rong ïong, kaba don ruh ïa u number ML 05 E 7511, ba la ñiah da u Ïalambok Lyngdoh na Mawlyngwir, ka la wan na ka phang Mawlyngwir sha Mawkyrwat, ka la ïatukhuh bad kawei ka kali kamai Maruti Alto 800, kaba don ïa u number ML 12 2962, ba la ñiah da u Jonalin Wartde, 23 snem, na ka shnong Pynding Sakwang, ha kaba kane ka kali ka wan na ki phang Mawkyrwat. La ïathuh ba kane ka jingjia takhuh kali ka la jia ha surok bah hajan CHC Mawkyrwat, bad ha kane ka jingjia uwei u briew uba shong ha ka ar shaka, u Shemphanglin Lyngdoh, 23 snem, na ka shnong Mawlyngwir, u la don ha ka jingmynsaw jur, bad marmar la rah noh ïa u hapoh CHC Mawkyrwat, bad na ka daw jong ka jingjur palat ka jingmynsaw, tang katto katne por u la khlad noh. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki bor pulit ki dang pynlong ka jingtohkit kaba bniah.